Menta kas ngi thok ding ka sautarik yayong kinong yalam chungeh New Trap Youth Council Rimulyang Circle. Kilalit panyakendo yau ba karot LSN Dykes, IS Deputy Commissioner ka West Kasils, ban pensengaw hau halor kecing thambor jong ipulit Asam, nakapor syakapor, ya kinong syong syong hakathan lang pi. Hakati kecing lait yakendo kinong yalam kaseng kila IT ru da kecing thok, ban kerpat yu, buun chim kialam ban tuklari kati kecing syak thambor, ban buun yakren ban un pensengaw ru syakibor panya distrik chung ka kamrup, bagi dia bermata iki pulit kalang pi BOP bakin sange no ban thambor iki pai nyong susnong hakati kathan kita kinong hilam kaseng kila omru balada ki pulit Asam kim sange no iki jing thambor kim ban se ban shem de ki pat ki sen jam percaya ki na kaliang jongi ka New Trap Youth Council Rimulyang Circle menta kasngi nilayo wan ekendu ya Deputy Commissioner halor ki mat wa ki breu jongi kisem te ko tan pi te limba ki degi jingkho bang labu artili ki mat ki bangi layo bang persengau so Deputy Commissioner ki long kajing sakam ya wei paradok para senam jongi angte hapolang pi hak polis jong Asam kata kalong haka arterik benai basau arjar apsan ya ubah ledep ban soy kateng he yu aibor lang mauli kani kajing sakam katkum kajing lum jing tip jongi bernilai yo ru banyak keren ya uni utrai kalong ba hadin ba ulawan ukulit UIC jong kalampi ringkat UIC jong kemegelia abas ngusi yangi kalong ba kajing poi swa jong UIC jong kemegelia hakte jaka kaba don kajing ya kajia jong kini ki jaj benriu ni pali ni lamanong tenrei une ubriu jongi ulik belah hakte ka sinong makoi bari ba don lang hakata jaka kumta kalami kajing ya kan at breng jong kini pali ki so ya kali jong ba kumta open tip so UIC jong kalangpi jong kemegelia ulawan UIC jong kalangpi hakte jaka ndrei ka basumsi kalong ba ukhamsim kam open tip ban sya upulit lani UIC jong Asam ta hadin bu une UIC jong Asam uwan hakte jaka da kajing bu ajau sya katkum kajing yathu jong une uba sakam kalong ba kem beja na lenti bat uthap sekali hadin bu uthap sekali une UIC jongi uailat bu uthap sekali jong kini kulit Asam hapre kajing uaj ta hadin bu lapoi sathanat halenti kila so kila kura katkum kajing yathu jong barandan lapoi thanat ru kisok kinjat ki juti ki ba banap tumta ulamen sau na ki kinjamet bat kilebong ikowa te kumta na kaliang jongi ni sngodio sekade ya kajing tulot bor na kaliang jong kamegelia police department nomor kat kan ka kam maka je bahndre uni UIC jongi nangte na polang pi pada umlap ban but umlap ban yada ya kan dia kajing je jong ni paradok parasnam bat kumta ngi lapej ru ya ka medical report kalong ba hadin bu ulawan ban check up kalong sya bu ulamen sau na kikinja lebong berkinja kowa berkamet rukumju tede halor kata kanong rim bangi ngisngosi ban yo sngo ya kum kini ki bara kata kade ka poin ka banikong ba ka poin ka ar kalong ba balai une IC jong ka megalia umnut ban simkam habajia hangte posno makoberi ngakat jing kat kum gajing sngutu jungi ka seng kalong ba ba kade ka snong ka ba song de song snong de ki karni pali tenrei kani gajing je ar pun terik benai ba sipo arjar ar pulai ya arngut ki breu ki jongi hangte posnong nong dron para une upulit jong ka Asam ya wan ban kem kini ki briu jongi nomar kumbang itip bangi ngimdon kindon ki anki jing persa ya ka jing bamdo bagi ka jing khayi masi tehnrei ki wan kem une upulit jong ka Asam wan kem na dong dron para kani ka dong dron para haudu mentaman na ngitip ba kani ka sinong kadang don ka kti ka mon ka kti ka diang banya trei banya don mentabat ka jela ka jongi hadu ki kam thabut hadu kam baro ki kam ya ka roi ka par kidang yo hi na ka jela jongi te balai pada ka penlong ba une kulit jong ka Asam unut ban lek kem ki bru jongi nang te na ka snong bat ujongi pada umnut ban la hakini ki snong ba song ki jaj ban riu ne pali bat hakini ki snong nang dron para ba lek kem ki bru jongi pada ki ki basung snong daki parlogaro te de halor kata kanong rim bangi kum kasang ni da sngu ni da kwa ban banjur lingba ka police department jong ka West Kasil district bakin ken betha bakin trei ya ka kam ban su wan pertuling tang ki jaka ki ba suk ki jaka ki ba sengai te nrei ngila ban ong bal jin la da dei ba kini ki briu jongi nang ni na miglia jongi lingwa ka police department ki pha ban pertuling sya kite ki thain nuwa para nong drone para kam phaduli ter kum tu kan dei ka jing sengai le se ya ka yat ka yang jong khun snong jong ka dong ka thain jongi nomar kumbang ngilap manta kalong ba
balai kimar ki bami nang ne na po bakit ki briu jongi kilong illegal re bakit ki ne ki briu basong de ki wi ki jaj benriu tu jaka pada kilong legal kata ka bangi ngi kwa ban ong namar bangi lap lada kit tang ya ujhur ki kam lada kit ya ki ding thang ru ki kam lada kit di usiap ru ki kam lada kit di umau ru ki kam ka i gane lada kim laban pen be jaga ne kumud nakaliang jongi ru ba ni kran na ka basai ba kimi siap kimi mau na ka tu ka jaka kimi hina jaka jongi lada kimla ban kimla ban ya pen be ni direct ni ngla ban ong ba ni ngin kam mi kini ki brew ki bomde ki produk prasnam ki jungi lan ki achek garo ba ya ki yang nang tu ring ngiru ngi kumbala kini ki we ki jaj benriu ngiru ngi haban la ni ya tangi kran be da ka basika basai nim dai bangi ni kwa ban pen mi kinu ki jing klumar ring ngi sungtu ya kan ne ka jing ya sha i jongi na ka por sa ka por ka jing sa ban ben ki brew jongi ka penlong sat sia ngi bar ka ju ka por ngi da karpat ru ba nakaliang jong udip ti sinar pen sengau sa ki board district Kamrup jong ka Asam bakin ken betha yu ti OIC la da ulai duti unlai hagajing pangat dei ba unlai duti da ka jing bu aj nomor kum ba ong kum no on ya lam ya ka ken hun hagajing bu aj baro ki la da unang ya lam ulong ubamat la baro kinong bot kin hablang sa kliu da kum ta ngi kwa bar ngi wer sa sisen khamtam ya ki paradok parasnam tongin long kiba pikir bat ngin long kiba yateli khnang bangin la ban radung khong ki jing e jong kate kadong katang jing kublesing dokumen sikade e bo ong ba ngan sim khia ya kan ka benta ban penkiran ban penpoi sa ki bor penya district jong ka Asam bakin tuklar lem halor kan ka benta